Alleluia, Gesù Cristo lumipad. Ula job ya kajing ya ukun lang brod Paskha, Kristan ya ro ai ngojing knya, u Kristu kun lang. Kajing pulih nakikam jagi apostol kalenong bakhatsan kadkhot baar puar hadu lai puai teki apostol bat kiteman kisan lemat kabalang borok kawai kilarai banjit katu kanengot kirang ba na padeng upai ba bat ban pha eki sha Antiok rengkat badu Paulus badu Barnabas kilajit Judas balakon Barsabas bat yau Silas arngot kirang ba kibaki para banget kinyau buruam sibun kilapha bat ki yakane ka shithi harum ni ki apostol bat ki teman kisan ki para banget jongphi ni ai khublei ye ki para banget gentle ki basyong ha Antiong Syria bat Cilicia nilayo sngew badon kato kanengut ki breu na pedeng jungi ki bala lej ban pen kulmar pan ban pen kuslai jengmut ya phi tegi kitien jengki kim shem yo bori ei nangi ban le ikani kumta nilai kenduk lang ban ngilai menjur lang banjit kato kanengut kinong lam kubor ban pha iki shapi kinai lang bat kilok ba ye jongi Barnabas badu Paulus ki bala phlai la kajing im hakam jong utrai jongi Jesu Kris te kom tangi pha shapi yo Judas badu Silas bakin yathu api dalade ya kaju ka ei ka bangila tho umen sim bakho ulai bet ban mangiru ban penket ei hapi palat ya ka badan kam wat bam ye gijing bam bala terwa haki blei thau wat bam snam wat bam ikimran bala kharwan batokiar na korkom mesyong bala adong phile bha lada pikiar neki ei khublei kinongra khubor endala pha iki kila lecha Antiok hangta kila lumlang ye kiriu ngej baro bat kila ai haki yakane kasithi haba ki paiba kila pule ya kata kasithi kila dap da kajingkemen na kabenta ka khubor ka bapen slur kaktien jong utrai kajing pule naga gospel kat kum Yohanes kalanong nga bakhat san kadakhat bakhat ar hadu bakhat nyo ka hukum jonga kalong kani to ya ie mar kaliang kumbang nga ie japi kajing ie bakrau tam bau briu ula bandon na kabenta kilok jong u kalong ban IT yala kajing em na kabenta jongki philong kilok jonga lada phile ya kabanga hukum ya phi ngam khot chu ya phi ki sakri namaru sakri umtep ya kajing le ukan rat jong u henry nga khot ya phi kilong namar ngalai thu lot hapi kat kaba ngali sngew nau khupa jonga omdei ma phi ki bala jet yanga nga ken ngala jet ya phi bat ngala thong ya phi ban lek pat ban pen mi so shibun dau so uba yaisa te kumta ukpa un ai happy kat kaba phi pan na u ha ka kerteng jonga kani te kata kabanga hukum ya phi to ya iet mar kaliang ke gospel jong utrai